Kini kedai ke All India Radio Shillong ke khubor ban pulia phi dei meri nong ti walang. Kini gilong ki mat ki bakong san jong ke khubor menta ka stem. Hadu palat hispa andru fuar kelur arfundu lak ki tika ladap ai hari India banyadana ka COVID-19. Ha Manipur ke seng Kongres keladap pelat ya ka kerteng jongki kertong ha ka thok baning kong ki banyakun ha ka jingjit nong ikmat thamai sha ka ying dorbar thawaan jong ketika jela. But mentagasi ketika sengira ke National Voters Day ha India. Ha shwab hinya sngau ya ka khubor ke babnya skom ha ban cha skor shwa ya ka ni ke jing padmana. Namar ke jing ke step jong ke jing puor ka COVID-19 ke benta ki ba pher jong gari India yikin tu phi gino snga baro ban long ki ba husiar badan pendap ya ke jing IT ka baro arwan. Haka joko por yarap lemmi ki wei bikin yo ketika kentop ru ki samla lot ki bah padeng gerta khatsan hadu khat prasnem namar ba omicron udi ujat knyang corona ba thamai ka long ka badan kam ban kit khia bat ya dai ladi da ka bot nti ikini ki lightly ki jing batha ki pasuk ban bon dengi ki mask ya paji iwe na iwe tasat bhai la ki jong ki kiti ba ka dur khmat man la ka por nakabenta ki jing tip ki bakham nya ki be day ka COVID-19 phila ban phone ki national helpline number not iwe ar like ndai hinyo phra not sound real but iwe not new san ki number ai jing rap ki belong kerpang nakabenta ka Meghalaya ki kini iwe not phra but iwe not new not mentapat punya asngau ya ka khubor ka babnya ka sarkar India ka pentip baladap ai hadu palat hispa andru fuar kelur arfundu laki tika banyadana ka COVID-19 hakaleng kari tar hadu menta hakawe pat ka khubor lais pa sanmut ki briu gilayo thamai ukhyang jingpang corona minning kasi ha Meghalaya ki active cases ha Meghalaya menta ki dan 8,000 arspa san phunyong layo khubor ba idani be nong pang ibla khla no minning kasi na ki jing system ki be de pa ka COVID-19 Kajinga beriu ramar jangka kelam COVID hagani ke jela kala kiu syaka 6,000 saus pa kandai puprangun. Hakawe pakaliang ki don rusis pa andru puprangut ki beriu ki belat nyok hanyang jingpang minhin kesengi. Ki belah kot baro tar haduk mentah ki long prapusan hajar bat kandai ngon. Ha Manipur ke seng Kongres kala penmi ka thok ka baning kong jongki kirtong jongka ki banyakun ha kalempung jit nong mikmat thamai syaka yeng darbar thawan jong ka jela Manipur. La permi ka kerteng jong arpu sawut ki kertong ki badai na ki constituency ki ban thap vote ha ka arpu nyu tri gurumpang bat khan reumut ki kertong ki ban hap ha ki constituency ki ban thap vote ha ka lai tri ulaber umantri rang ba badem jong Manipur okram I Bobby Singh ubadai ru noyalam jong seng Congress unya khun na Thobal Assembly constituency karbayo khun jong u Surya Kumar okram la ai ticket banya khun na Khangabok Assembly constituency Baro ar ki diki constituency ki bahap apo Thobal district. Na pedeng ki tiki sau pawut ki kirteng khadoi ngut ki day ki banya khun na ki constituency rulum. Ka National People's Party NPP kalapan mi ar pawut ngut ki kirtong ki banya khun ha ka jingjit nong mi khmat thamai sya ka ying darbar thawan jong ka Manipur. Uway na pedeng jong ki kirtong jong ka NPP udah sembut menteri ramba ka Manipur Ujoy Kumar. Andaki ke National Voters Day he India mata ka sngi ka arpusan tari ukala lingkot 8,000 arpuar. Ka phang pedeng jong ka jingrakhi ke National Voters Day mata usnem ka day penlong ki election ka bay trelang ka balaban ka jobat ka jing shimata lang da ka jing shirhem. Vice President jong kru Venkaiah Naidu unsa shimata lang ha ka ni ka program kung ukongsan ling baka video conference ha ka ba unsa airu ya ka jingkran pat ba jong u. Ukongsan ba ar unde menteri ka tanat ki kam an ukiren rijiju. Kan sedang lu ka jing kop ling ba ka social media halor ka phang ka vote jonga ka de ka lawai ka jonga ka bor jong ka wei pakoi ka vote ban pen klan bor ya kari. Ka Republic Day parade kan long ha Rajpath New Delhi ha ka arpulu terik mata ubnai mata usnem ya ka program an sedang ha ka por ship hosting step. Habai kiran me kinang pathai khubor ha New Delhi u Major General Alok Kakkar u ong ba ya ki kan hon ya parade la penhiar no sha ka khandai phundru tali ha ka jaka shis pa sau pusau kan hon ban pen biang ya ka jing paji ka bakham yar ha ka ni ka por COVID-19 ki kan hon sipai rengkola ni ki Indian Army ki nya parade ha ki uniform ki ba pher ba ki sipai ki la ju phong na du snem ka khandai spa san phau tat hadu menta Kindandu arpui tili ki jingpin inam na ki jilla bar ki Union Territories ki ba pher.
Kini ka khubor ka wanchpi na All India Radio Shillong. Ha kabay day pagkajing rakhi Republic Day ha Meghalaya Commissioner ba Secretary siya ka Sarkar Meghalaya na katana GAD upantip bo MLA Thomas Sangma un kantiwi kalama jang kari ha South West Garo Hills District ha kajaka jang Menteri Sarkar ubakir menchilla un kantiwi kalama bat pediang ru ika salute ha penursla Civil Subdivision ha kajaka jang ba M Bersat MLA UMLA SGE Moment un kantiwi kalama jong kari ha Raksam Grey Civil Subdivision ha kajaka jong MLA Thomas Sangma baruba Gavin Miguel Milliam MLA un kantiwi kalama jong kari ha Sora Civil Subdivision ha kajaka jong Menteri Sarkar uba Sanbor Shulai. Kari India kala rakhi kerpang ya kasngi burom miki khna kan thai ne ka Girl Child Day hakalengari minning kasngi. Kajing thmu ka bakong san kalong man kershan bat pli khambun kilat na ka bataki khana kan thai jong ka dikri. Malang snam ya ka arp sautari ukala lingkot laju rakhi kerpang ya ka National Girl Child Day banaji kai palba halor ki hok jong ki khana kan thai kham tam ya ka hok banyo song school kajing ko jingkhya bat ban yo ru ikijing bam ki batai men. Haga joko por ka thmuru ban kan tiw ka kerdan ba ka buram joki khana kan thai ha ka imlang salang kajing sha pe chilang khmat kum ka batlot bor ki kin thai ka de kajing e ka ba khrau tam e ka ba ki kin thai ki ba bon ki mat ha baro shilin ter jing im ka National Girl Child Day ka aji kai pa ba ba ki kin thai ki de ban yo alang ki lar ki lentik kumalong lang baro dan kaman aya ka jingkersan ka bapura ban pertlan bor ki kinthai ka hikai ru ba ki kinthai ki deben yo ka buram bar ka jing sngan sim ha ka imlang salang Menteri rang ba do hari Narendra Modi min ka sila ekran bar kitu ki bri ki bla yo ka khusnam bal puraskar lingba ka video conference la ai ru gi snot ki be de ba ka te khusnam dakala digital haba ajing kran hak tika program Menteri rang ba do lo ong ba kani ke jing ai khusnam ka long ka bakit jing mot bat pendap jing ki ben shisha ma usnem namar ba ka ri ka dang don ha ka jing le ekmen ni ka jing dap nyup san snem jong ka jing yo lai dut na ka jing sin shar nong we Menteri rang ba do ai khuble kirpang ru ya baro ki khon kan thai jong ka India ha ka sngi rakhi ke National Girl Child Day ulapan kan mau yak history jong ka jing khi lai dut ha ka bala dandu ki kirteng jong ki kan thai ki baslur kum ka birbala kanakla tabarwa ka Khudiram Bose bat ka Rani Gaiden Haga jo ka por Menteri rang ba do la ai do ka jing ro ki khna jong ka India ki bala pen pau ka jing start ha ka bor prakhat sain ha ka ba ye dei ba ka program IT ka COVID ha baro ka we kiri ha Assam kaseng Bodoland People's Front BPF sa shisen pat kalai te biang kaseng BJP ha ka yinor bar thau an jong ka jila Menteri rang ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ong ba kala pediang ye ka BPF kum ka we ki seng ka bakrashan ka sarkar BJP ha Assam Sarma ong ba kan sadan ka jing trelang ba ka BPF ha ka yinor bar thau an ba ki khot jong ka BPF kin sa shong ha ka liang ba ju shong ginong sinshar ha ka we pat ka liang Menteri rang ba ol pen shairu ba ka jing te apara lokan long tang ha po ka yinor bar thauan ba dia ketika rai la shim ha ka jing lang jong ka legislature party jong baro artli kiseng kajing ai doi polio ya baro ki khlum khana ki ba hapo san stem karta ka de ka program bala permit ka sarkar India banrat ding khong ki jing pang polio ha ka ni kri ya kri India la de pen bana ha ka phunyu tri ulbet raja khat saw kum kri ka bala lat na ka jing pang polio ringka ba ki ri ki beran ha ka banta ba shathi mi ni jong ka do ba Asia Katu kini ka khubor kalakun bagalawan chiphi na ka All India Radio Shillong. Sngom haban apan ta se ka program ka banbon.